한 이방이 야근 두란 이알레 가도바는 심 멘타이 라시비춘 가을때 이벤다 나징 Ya Bajelil Ikai pride dengan sebelah Hakiji at belum jongki ngan om shen kajing leran ai ngan kong bitsyadi lomba kibadon sidang wa ai ngăn pha kaki kajong me hati utrai baba. Teman jenang yang ting baca rai kepala sepak saw bertemai. Ku mensim ya syafran ka kading kam kang ba don play la syai la bun dong shun ha bor jom ungahun yu soi tan sim jingun un job ru Kas nam kading kona ban sai kas ban kai ko nyoba un mau ban rin ban rao gan lai na jing lom rao un rap halen ti klau gan kelut war kun hong pen im pei Pa men simban pray la lo kaswi do te ka jing ai day ben loi to ai kan slay ha ba ro ka purtei ben im yangi ya kaswi jing ai day ikular mera say na barim tu ai ngăn yo sufai kakin yo mevasai klem dawai kapuram shim ya kaswi jing ai ikular melasei na ai ngăn yo siêu prai các tin trong mê ba shai ba berta klem dawai ka puram shi men sim jona nice part tonight hagita la jona Shua Shen Pan Yo Shala Dehi Het Shashua Het Shashua Shen Pan Yo Shala Dehi
don Vanya selo Vande ube Kata shisha amor Don tangkata Don tangkata Ya diji Wapan Don tangkata ya diji babaku alimema tam itena ya diji kau berlimpah ale Teng nembat jumpai ke ba. Lai sepak nyusan, lai sepak prokuing. Ya kisah kunjung karai mi melapka dajing ikle. Ki liu lempa iji melakring dajing ikle. Atrai Jisu ya kane ngam lawan kle atrai Jisu ya kane ngam lawan kle ya ubah siu babon bantam la ubah rinne bakra ya kane ngam lawan kle atrai Jisu ya kane ngam lawan kle ngadon ayu teha perfect bangadon hok bandawa Come on, John.
Syakiyame Gat Paji Im Kadang Sa Karuka Rumame Ongte Ngakoy Ba Lengam Kerna Kerteng Jong Be Kerteng Jong Be Banyala Kapur kalabiang bagin sedang no ya kadi jing sekri jing yo trai akan ne kano pai singi aka banengkong apan pau ke jing sengu ke bakrau ya ublei walai don rengkat bat ngi bangilala ban penlong ya kan ne ka anniversary ke ban ripulai akan ne ka singi ka khat lai tarik ujulai ar hajar kosan ngapriang ngabahai ke pastor be jongi kat ke bayadon lang hakane kapor ngam jer kerteng iwe kiwe bat ngi sengau sengan sibun ya ke jigdon rengkat ka jong pi pastor hakane ke sengi ngapriang ngabaharu ya i modortor jongi i Reverend R.K. Mersing, Reverend Jong Kasnot Ibuhoy Presbyterian Jongi. Ngisem sungai sibun hakan ekapor ya kajing don rengkat kajong pi pastor. Kumjuru ngi priang sengwahaya i pastor PL Muksiar ibalong inongkren Iban sami ka ketin ke jong pelai pedeng jongi hakane ka por. Ku belai sibun app store ya ka jing kongu bat ka jing lakloi ka jong pi ban sim ya kane ka banta kum baka seng kala pensiat ya pi hakane ka por. Ngapriang sengo baharu ya ki para temensan kat ki bala ban ya dorang kat bat ngi ki dekot komiti balang kat ki bayadon le sekidon ki basyong ni ngimla ban itu pitsobha bon syong hakani ki jaka kabala penbej nang ta ngapriang sku baharu ya kini ki koyar naka nongpo RBSCF bat naka Mountain Sea Society bat kubjuru naka RBCF gajongi ngapriang sku bahalang ya pi baro kilong pa kilong kemi kisamla chenrang bat kedhei kat ki baila bat dorang kat bat ngi hakane kapor bat hakaju kapor ngapriang sku baharu ya i moderator elek jongi i badang don hakatiya ki jong i ya piru pastor ngi priang ya pi da kecing ik kecing kemen ya kecing lak keloi ke jong pi ban ya dorang kat bat ni hakane ke por i belong ru umoderator elek jong ke PCI nengta ngapriang su baharu ya kinongkit kam kibarim jong gaseng RBCF ki bala lekno naduk gopor ka basdang ke jongka bat haduk kinong trei ki ba mentaru kumju ngi pediang pi da kecing ik kecing kemen lada kidon kinong trei ki barim jong gaseng RBCF ngakerpat ya pi ba pinwan syong shani syakmat ya ke jaka ka bala bu ba pini syong hakane kapor kala biang yangi bagin sedang no ya kan ka jing syakri jengi yau trai unong roi sam upan kan mau yangi
ke jing rwai sam ke baji spa sa kundai ke ong do yaro yau trai do rwai hau trai ya ke jing rwai ke batamai bat ke jing yaro jong u ha ke jing seng kiru khoj Tementang in sedang no ya ke di ke jing syakri jing yau trai da ke bangen rwai ke jing rwai ke ba arspa lai po kundai hadin kata ki nong isim benta kumladon untuk program kilap musim lagi jong ki benta ale pi ki kun ublei da jing kemen tongin yarwai ban pensawa jing ij ublei saudong ka khet utrai baro sau teliki dekat Alepi kun ublei da jink mentongin rai ban pen sawa jing it ublei ban pen sawa jing it ublei sau dong ka ket utrai sau dong ka khet utrai ginang ya sha seyon iten na jong utrai ginang ya sha te sha seyon sha nong ba ku jong utrai Pikikun usimbneng tuken tiu nam klem wai ben bna kerteng utrai geleng ben bna kerteng utrai geleng ben riu Tim you try, Babel, real tim you try. Ginang yan siya seyon iten na jong utray. Ginang yan siya te siya seyon siya nong baku jong utrai ulum seyon bada daburom jong utrai in yad halen diksyan nela in yad halen diksyan nela ban poi ri bneng pernai ban poi ri bneng pernai inang yan sha seyon iten na jong utrai inang ya cha te sha seyon sha nong ba ku jong utrai jing rai thia ơn yai sa kat ba sha prang nang yan inang ya cha kari utrai ginang ya cha kari utrai ribat yang bom jublat ribat yang bom jublat ginang
mentan penpule nak kitab kabarim kabangila bansyam nak sam kabshispa kadukhat kaba sabat basan kikintin ki boong kumne torung shakardop jong u bat kajing aingu batsya kaplau jong u da kajing yaro to aingu ya u bat to kerku ya kakerteng jong u na ba utrai ulong babha kajing isun e jong u kane bom jukut bat kajing shisha jong u pateng la pateng benreu to blain ka kui kini kintin Kemudian ada penjok sengau ya kajing pulena kitab kepariam mentang apen pulena kitab kepatamai kapengila pansyam na kasiti jong pol segi Filipi kal nong kaba san kat khot kaba pra do kaba khat sau bat kum juru na kasiti upol segi na kasiti upol segi Filipi kal nong kaba ar kat khot kaba khat sau bat kaba khat san bat kum juru na Siti jong upol sekinong episos kal nong kabasan khot kaba pra do kaba khat sau ki kenten ki bang komne naba phila julong meno kajing dum Henry manta phiyo kajing shai hau trai to yat te kum ki khun kajing shai namar uso kajing shai ulong ha kajing le bha bat ko hok bat kajing shisha baro da kaba tenju ka e kaba pen sngo bha yau trai bat to wat ya sang lem bat kita ki bom si so jong kajing dum Henry kamtam pin penram yaki na Namar kalong kabale ran wat banya thu ekita ki bale hakabari Henry yaki baro onda la pendram yaki la pen pau da kajing shai namar ki baro yakaba la pen pau kalong kajing shai nabakumta uong to ki joj me ubayot thia batomi na ki bayap te ukres on pen shai hame tole ki baro klem ki jing khnyum bat ki jing yania ba pin yo long ki ba klem jingram bat ki ba lui ki khun ublei ki ba klem kno pop hapreng kapateng bandreu ka ba kanriang bat ba mutlab Henry ki ba layo I ya phi kum ki jing shai haka perthei nam ta long tu be man dong ini pendam ublei ki jing tuai ni aingu eme au ublei bat kupa jiba beleng ma ka jing isnei ka jong me ba me pala pat ingi sasisen ban yo ikene ka por ka bakodor ka ban shakri ban mani ban pendon buram mi ka kerteng ka jong me mi au blain la ka jong ka khat ka jing snei ka jong me na ka jo ka jing mot au blai ki khon ka jong me ki wan hang ni tang na ka banta ban yaro ban pung krawi ka kerteng ka jong me au blai ka ne ka sngi ka long ka sngi ka ban sa jing kan mau ha ka jing ya lenti jong ka seng RBCF kene ka long ka snem ka bang yo ban rakhe ya ka jing ya lenti ka ban ru phulai tali ki snem ngimla au blai klam da aingu yame namar ki baro ki ba bha ki ba malale na ka banta jong kene ka seng RBCF ka jongi ngire duai namar kata au blai ha ka no phai sngi jong kene ka sngi yelum lang kumne au blai nado ki pastor kit membasan kit khot komti jong ka balang hoi kit khot ki barem bat ki bathamai jong ka seng RBCF hoi baro ki prabangai ki bala banya don hagani ka jinga seng ni wan hang dia au blai nagaban taban peng crown namar ki ba crown ki mamla le nagaban ta ka jongi ni da duai au blai ba ka khti ka jong me Bamenang lam mi kene ka seng ka barit ka jong me yak ba mela seng hapo jong kene ka nong ba shilong shibon au blai lang ba kene ka seng ka ba me mela seng shibon ki shakri ka jong me kilami na kene ka seng ki batrei hala ka jong ki benta na ka benta ban pen krawi ka kerteng ka jong me ngida duai au blai ngida sngungu ya me maleng ba kene ka seng ngilong kumdai kumangilong kaburam barong nya ai shame au blai melong ukpau jing uba habneng uba memon bakawai gamen sim ro kan jot no ngidon hangnu ro au blai me pasiaw ki jing mot ki jing perkhat ki do not ki jongi bangin wan shajan jong me au blai kan ka sngi kan long ka sngi bangin yo mat ki jing kerku blai ki jong me na ka banta ka jongi iwai pai wai banang ni shakmat bangin ang yo ai ka bor ye ka ban treasure ham me ka kam ka jong me pen yo aingi kum kit khat jong ka RBCF ye ka jingilong ka wei ka jingilong shitali tang ka wei ka jingmot ka jing perkhat tang na ka banta ban pung krawi ka kerteng ka jome
Kiron shibon ki kam au blay bangin tray yak ba me melabo ikani ka mission na kabanta jungi iway payway. Ngida duay na kata au blay tang kata ka way ka bangikwa ba me ni lam yingi bangin ala ban ya shakmat bat shaprang. Hoy au blay kani ka sngi shibon ki banta ki bangin sayo ban pendam. Ngidway au blay kani ki baro ki bangin sa pendam akani ka sngi. Kin long shisha nakabenta ka buram ka jombe. Ngidway au blay me isne ban ker khulangi iway payway kinong shimanta. Hoy yagi prabangay baro kan bila bandon hakani ka jing shakri ka jongi. Bangin yo man ika jing ker khu blay ka jombe. Habangin mi no nang ni ka try. Bangin yo shisha kita ki jing bam ki bakan jaman sim. Ngidway ro au blay hakum kani ka por. Habangin yo sngewi ka ktuen ka jombe lambau shakri ka jombe. Ngidway au blay bangin pensudai ki mensim ki dot not ka jongi. Bangin syap bagaktin ka jongme kan yo jaka haga dot not ka jongi. Ngidway nakabanta lau jong syakri ubaret u jongme. Ubadon ka banta ban sama pedang jongi ka ktuen ka bayim ka jongme. Au blay meladon rengkat bot u hagi por baro. Kumju hakani ka sngi ru kok try. Bamis ne ban don rengkat bot u. Baki ki baro ki bon pensngeu ha pedang jongi. Kum ki khon ki jongme. Kin long shisha ki jing bam ki bakan jaman sim nakabanta ka jongi. Ngida dua au blay men isne banang ya lam ingin ka po jong ka jing syakri ka jongi. Men isne ban ya lam ka jing em ka badang sa ka jongi. Sha skor au blay ka jing khot kerpat ka jongi. Maap iki pop ka jongi ki babon ki bamisya ka jing em ka jongi. Ha ka kerteng jme Jisu ngapa ni kina baro. Amen. Temen tangi lapoi syakawai pat ka benta. Kata kalong bangin yo. Ban pule ka report lengkot now General Secretary. Bat hadin kata kandon ka jinge surprise ki kena ki bayele ya ki competition. Bat ngakarpat i pastor Arke Mesing i moderator yang senot jinge in pensam ya ki diki prize. Teman misan Jerman kena gilong ki prize nak benta ki nong job haka Bible quiz bar ka singing competition. Tengah karpat yai pastor Arke Mersing ba ini yarab ban pensami gini ki prize nak benta gini kena. Ta haka Bible quiz ibawan nengkong ide i ba mela ai rempai. Karpat bepin sobaban manusia. I bawan baar ide i datis camp shadap. Togi gilong ginong job haka Bible quiz. Nang tagi nong job haka singing competition gilong. Ibawan nengkong ide ilaya kamen lang syadap. Ibawan baar pad ide irus Sharon Derpang. Kebelah bun pastor. Tokan ega long ka report lengkot jong ka Riboy Christian Fellowship Shillong nak bentau senam arhajar afsau bat arfsan.
ka seng riboy Christian Fellowship Shillong ka de ka seng Kristen ka bala seng daki khun ka balang Presbyterian na riboy hang ne hasor Shillong nadu kapor bala seng hadu menta kit khot jongka ki kenthop ya ki Kristen Presbyterian na riboy nadu ki bala trei kam ki khna bat ki samla bawan pule bat kumju ki to ki basyong basa bat badan kerteng hang ne hasor Shillong la seng ya ka RBCF haus nam si hajar khandai spa andru foar da ki katok anengot ki rurang ba ki bana ka thain riboy bat kala nang ya isan na kapor syakapor kumne kumba kalong menta ka jing thmu baneng kong ka seng gadon gini ki jing thmu ba kham kong san bandon gaji syakri bat mane lang ya ublei ha pedeng ki khun Kristen na ka riboy ki badon hang ni hasor Shillong baar bantai ban walam ya ka jinglong sipara ha Chris Jesu bat ha ka jing ya dei para breu balai ban penklan ya ka jing em ba kenjam sem ban penyo ya ka akor ka buram babha ban ej bat ban san ha ka jing syakri blai hapo ka balang ka pastorate ki ka presbytery ka synod bat skiwi pan ban pensulur ya ki khot ka seng bakin long ki nong pla ya Jesus Christ kum utrai bat nong pen em jongki hangno ha ka bakidon ban yarap ha ka yap ka em ka pang ka sistem ka jakat rekam jong ka seng ka long ha Shillong Henry ka laru ban trekam syabar ka Shillong lada don kam kinong kit kam ka seng ka don gini kinong kit kam advisor chairman vice chairman general secretary assistant secretary finance secretary treasurer statistician bat pastor in charge balatung da garibhoi Presbyterian synod ki committee ka seng ka don gini ki committee trekam ka general committee ka executive committee nomination committee finance music ka evangelistic ka lookout and house visitation committee ka program bat ka ribhoi social economic life society ki fund ka seng ka don ya ka fund ya ka general fund ya ka balalum na ka jeng ingu bat kumjuru ya ki jing ai sungpha donation na kit khon ka jing hiseng ying ka seng leng ba ka lookout and house visitation committee klayo ban pelong ya ka jing hiseng ying kumba ar ne license ha ka sitio ha ka sibenai ha ki ying ki para banget ki bana ka thain ribhoi man la ka jan mit sin kong daga ba penben daga program ka batikna ki jing syakri leng ba ki jing ruai ka seng klayo ban simenta daga ba ai ki jing ruai ha ka jing hiseng yut sunday jong ka balang mokhar nang da ha ka jing hiseng ya lap ka balalong ha ka balang Presbyterian jokyang ka jing yeseng closing service jong ka RBSCF nongpo ka jing yeseng ribhoi Presbyterian synod si union ha ka balang Presbyterian nongba merdon ka jing yeseng ribhoi Presbyterian synod ha ka balang Presbyterian umkat bad ha ka hosana festival concert comfort fest jong ka khasi jantia Presbyterian assembly ka jing yeseng yelap ka seng lengba ka evangelistic committee kelayo ban pelong ya ka jing yeseng yelap ha ka khat ndreu bat khan nyau trik November arjar afsau ha ka balang Presbyterian jokyang bat kalayo ru ban lej ban follow up bat ka advance Christmas ha ka arfai trik Desember arjar afsau ha ka balang Presbyterian jokyang nang ta ka shipho ka sacrament ka sengleng bai pastor in charge kalayo license ya ka jing seng sacrament jikhawai trai hapo usnam arjar afsau ki jingdon jing em jong ka seng ka don ya ulum jing tap ha ka shnong moro hang te ha moro ka don ka wi ka kamra ban pelong office bar ka chapel ka bal aida ka synod ba ka seng kan yo ban pendon kam yaki ka seng ka don jing thmu ban lej visit ya ka rehabilitation center ka badan ha ka shnong khendauso ribhoi district hau benai disnamba kini gilong ki report angkot jong ka RBCF Shillong nak bentau usnam arhajar afsau bat usnam arhajar afsan tangine kulishman Hakane ka por kan nong idap da jing sukumen ba iba adel bat nang room iba ngaju khot iba rit ia don rangkat bat ni kane ka por ko blai sibun e barit ia ka jing don rangkat ka jong pi bat ki family ki jong pi ka pansingan yang ngi kum ka seng RBCF hakane ka por te mentangin lum mi ki jing aingu kat bagi nang lum ki jing aingu ngin yo artli ki koya
naka RBSCF nongpo bat kabaar naka mauteneng CE society kin ai ki koyar ki jengi ki kursomla kin lum ya ki jeng aingo hakin kepo.
Kublai pun dia pergi berahat di gaya berahai ke kubur kebaka Arbi SCF numpuk berahai dalam kubur bagi nak syakiri dia boleh pada kubur dia kecing ruai dia bakal mau tenang kerahai kalau perlu musim sisa kata-kata ini minum senior but kadang-kadang musim ini kum ke RBCF bagi nanya cakram baca kemat kepada pedang itu jinjara dibagi kenduk angin asal Indrai ka jiwai untuk kita musim but prosedur yang ini ya ke kamu untuk mulai jadi kulai pun dia kita koya di bahaya Abdul Jihan Mekbor Bak mentang akot dia di pastor HL Mersing di balong di moderator elect PCI tentang jadi jing ai jadi siapa tôi là một lòng bài tôi là bài ở đây một bà chịu yêu bà cái này một lòng trai rồi nên trai rồi kepala trai rồi cái sen các vị sĩ hỏi của lòng trai rồi cái này bà cái sĩ cái trong này cũng là sen các vị sĩ thì ai cũng em ở đây Namanya yang mak yang jing alam atau jing orang kap macam ni. Membaca di real priorities yang kita lihat nak orang yang berasal. Hoi apa jing ada di membaca di kipos yang kita lihat. Kumpulan miladai kapan mak pada tentu sibun kijing ada jing ada di apa jing. Dari ayu ini kotoran Apabila keti kepala kenal kejauhan kaya yang lam lagi lembah jauh ini kipersnya mungkin pada lembah tak hadut mentah mengilang kune kumahilang. Hari kita sengi lewat makru sibun kijing kerku haka jingim kejungi cina bakum juru haka sengi baru away. Haka pangilanang roy, ilanang yat syakram. Haki babun ki bentang jom kajing trikam. Haka jing syakri yaka kam kajamen. Hoi kumangili osngel, yaka history record jom kajing yat jom kakam membajing gini snem ki balarino. Haka bakum lasnen, nilai amat sisakot rai yaka jing yalam. Kajing rengkap kejaman kau senam siapa lepas senam. Oh, kamu ini kita ini kajing identiti jadi nama siapa? Ni pro kalau di kau bunong kau pengidai kerja. Dan kajing kau bun kau pengidai yang kau tentu. Dari tambah baik kau pengidai kalau manusianya hati kurang kibat yang kejaman. Kibat meni kau terai aku lalu merengkap ini nak seni. Halu kabawai no kane kapitai. Aku bersengi ayu urimena bangkang ni sengi kau kerpang. Aku bersengi yo ia kabat rakyat benar borong. Ia beo borong bulai ujungi. Ayu urimena benar rumlang ini. Hange haka dinamo. Jongga kejpi asanti. Ayu urimena kau terai kau yo iwan syekri lai do nyeme. Yo iwan syekri ya me bagi jingwaya ro jingpulen ke tin ke jomai ke jingwai ho kumjuru ya ki jingwai waya ki basnau tana ki balong ki jingwai jo sevan lengba ki kun samra jom ki ar ki sen baki kisi society Tentang ini kau terang, yang bagi ni kisur jiwa, kita snow bang, kita snow tiang, kita ni snow apa ni buah, ni dan rumah apa ni buah, ban air cakap kamu tak jamai,
Nah, jingkar hu kita pun serta kita memela cek say jing in kejemi. Kita ulang ya kini kejing ayu kita red hak ni bakula. Badong kum kejing ayu tham hak mak jome. Hoi abang ini jori kejing ayu bat kejing kerhu kita memela kerhu kejing in kejemi. Kini kejing ayu kita red Dewa kata kilong kita red ni doa awal itu disney kita kerhu. Badan terkentang iki, dan penroy iki, shano haba keseng, kan yok ya kapan penrengkang iki, indong aulay kibala, ya kapan penyak syafram, iki kang kibukun serta apa jong keseng, aku keseng ilang laku potrai, ya kapan penyar, ya kahima ba kejung Immanuel, aku jong dari kesor silong pak syabar. Hagan ka ri ka bani ka chungi begitu ki pempat tip pempat itu ya ne kumutrai menong penihim jongi barang ka syekri ka baren jongi ku bersama di ser kinyo iya ka jing syainya bat kinyo iya ko trai ya ka burong lay ka jongi bakatan syai halo jongi dilap ya ka ban priang ya me kumutrai menong penihim bayi jongi Hanya dan roh agak ka kenta ban sapa ban syas koru ka jing skop ka ketin no yim ka jome dan hane pastor Pierre Musia belum syekri ko kono jome kuma mela pendam kam ni hati babun ki jing syekri ki bakum ki ne ban sam ne ko kubor ka ketin jome duhai oleh ni snei ko kerpu ya ne ko ko yo kubor ko ina pengkre Bang kecing bang boleh mensim nak menjaga jadi bang baru. Mila awalnya ya kawan yang ini berkuah. Pada mila ni kawan cek nak kita menjaga mensim jadi. Mila awalnya ya kawan ini. Banian ban tray ban tak kam mila ban syekri yang boleh jadi. Kerkui hilang wei kat kita don ada ni kelempung juga ni kecing syekri. Syawalnya Bau manusia kau jomel uniok mana yang lain yang dem jomel. Pentendu abdem jomel. Siapa yang berpokok bat kejing bisa deh. Parmangin min dan kejing siapa tiang. Long di malam pendam bau manusia kau jomel. Terus ni abdem kejing doa yang kejing bat terpak kejing. Dan ikhnya baru ni mengidam bagi bat terpak lam. Apa kerja kejing Yesus orang menong pergiam. Bat menong sius pak jomel. Dia mentah yang orang sesuai bangsa mentah. Kalau menjadi sengel, dia kata tim kejemulai. Ini pilihan supaya di pastor tersebut. Yang kecil kalau kejemulai bersim, dia kata mentah sam tim kejemulai. Apa dia jemi? Pok kecil pendek jangka arti setiap silong bila kalau bersim, dia kata mentah. Kalau Doble yung nadulukan ng gusto. Nakafor, isang po. Desikat ay story na konkret. Pagkakibot kajing perkat kajong iing yawai, kajing ruwai gaba, harus pa arkulay. Harus pa arkulay. Kanyat ka gospel lay siya kram, siya kele ka persay. Manroy, katalang musim ba ay Hindi pun aja lakukan najim jum tuliu bagi na India ni kinwan bersyan bagi orang memperkir berok lagi. Run.
teman pesan si Madur iba penyai ikan ni kejing syakri kejongi lengba kan ni kapor nok pai singi ki pastor jang kesinat kejongi kat ki bala bandadan kan ni kapor kan no golong jing skau sngain ha ki pastor rang ba ki don rangkat ki profesor jang kesinat ki temen basan na ki balang ki baper ki baila benedan hagani kapor ki dekat komti balang ru ki don hang ni na ki balang ki jongi nang tamapi ki riurang ba ki long kmi bat ki samla ki bawan na ki wei ki caka bat ki dong bat mapi ki choir ki balawan kerpang ka RBS CF nongpo bat na mau teneng si society bat kumcuru kerpang ya ka jing dorangkat jong iba Alderbert nongrum kan no golong kajing sngau sngan kajing yadon benta kajong pi bani ya senglang bat ngi hakani kapor ngadap da kajing sngau kmen ka bakrau hak mangayo ya kani kalat ban yeng hang ni ban kren bat ban ai kajing slok nakan ta kani ka sngi ka bakrau ka sngi ka bakerpang jong ka RBCF Shillong hakasin ka bandriu pulai ngasngau bangayeng hang ni kum hakawei na ki platform ka bahe pha ngatharai kampalat ya kasinat namar hang ni layadon lut ki briu na ki babun ki dong bat ki caka ngangait bagalong ka jingkerkhu ka jong ublai kajing lam ke basat ke jong o kumni kumangiyo ya kani kapor ban syakrilang nagam ta ka kerteng ke jong o ka jingleng kho snem ka ban riu pulai jong ka RBCF Shillong ka pendap sisa da ka jing sngaukmen bat ka jing sngangu ya ublai ubala ptin bat ubala lam lenti yangi kum kaseng hadu kini ki por bat kini kasengi ke bamenta dai hang ni ba unong rwai semen sim uong yu blai long kaburam ki kam bulale namar kata kam long ka bapla henry ka dei ka jingalam ka bastat ka jong blai bakita kiri rangba lemru bat ki long kmi badan burom nakadong rib hoi ke jongi ki bala kloi ban len yelere ban seng ya kanika kenhun ka bala tip hadu menta ka RBCF Shillong nadu kata kapor usnam khat khandai rifuar haka santrik ubnai me kum ka kenhun hoi kala jupenmi yaki nong trei na kapor sekapor kum ka wei na ki jaka ban saindur lane ka slem ban penwandur ya kita ki mensim ki pokordor kum no ban penya seprang haka jing sekri na kamta kaburam ka jong oblai bat kum juru haka imlang salang haka sensar ka khadar haka long briu man briu kenang bangin long kibayo ya ka jing pha bat ya ka jing kortam haka jing im ka jongi kum ka kenhun kabalai lum malelang ya ki khun jong ka ripoi na keleng saudong kibadan kibasa hangni haslong bat hak hap soru kidon kibawan hangni ban pendap iki jing pule ke jongki
ki don ki bawan ban trei ki kam ki jongki bat kumta ter kane ka seng RBCF ka lum kalang ban penyo ya ka jing itu itau ban yalong shitli kumba menlung ubalat hau ya ka ribhoi antem ujer bad uong kumne ribhoi ritem ba i jonga lumlang ki khun jongpa telingin yang hakawei ka kerteng ngin kiu kerdan ru kham saneng bat kham tamle ya kaban aingu bat yaro ya ka kerteng ka jong utrai tiha katei ka santarik ubnai me khat khandai ripuar hoi la pule mene ka report lengkot lengba sekretari henrei ngas ngau dei ban ai ru ka jingkren hakata ka sngi la suit la shor ya kane ka seng lengba jong kita ki ar pheu ngut ki riurat ba ki rangba bat ki long kemi ngas ngau dei ban jer kerteng yaki hakani ka por kita kilong iba didi lapang iba LL lapang iba SM sim iba SJ lapang iba Barrymore mujai iba George Singh sim iba Dwis Vanton lapang iba SW Makdo iba Hilbert iba Rocklin Shadam iba Scotland mani imisis East imis Nursery lapang imis Fastly Makro imis Sentu Mary imis Prenti Mary imasa Strongly imasa Jeklis Maupnyang imasa Jerins bat iba Airport kini kilong kita kibala penlong ya kane ka seng lane ka kenhun jong ka RBCF hadu katne ngilaroi bat ngilaya seprang dengan dap ta kejing sngongu bat kejing komen ya ka ei ki bakine ki rurang ba bat ki longkmi kila penlong don na pedeng jongki ki bedang im hadu kane ka por ki don ru ki bala lejno sautrai ublei un kerku bat un pendan buram ya ka jing im ka jongki dekani ka ademesri kalong ka kajing lengku snem bansa jingken mau yala ka seng bala penlong bat ai ka buram ba ka jingro ya ka ei ka ba ublei ulai lam ya ka ei ka ba utrai ulap din lenti hapdeng ka jing yai lenti jong ka seng hapdeng jong kani ka perthai ka bangi im hangni hasor hoi nyimla ban len na kani ka seng ladangi sngap ikitu bangapule mene umdan uwei utben masan umdan uwei pastor henry hadien nakine kibabun kidai ki temen masan bat nang ni lami ru sibun ki pastor ki temen masan ki dekhot komti balang bat ki wei ki paranong trei ban yalap ika ktien ka jong blai ban sakhi yau trai jengi u Jesus Christ kani kaseng kala long sisa ka wei na ki ratba ki ba penmi ya ki nong trei nakam ta ka kam ka jong trai bat ru haka imlang kasalang ban tip ya ka akor ban tip ya ke buram kum ki bangai bat ki ba sakri yau blai ka benta ka baar ka mga kwa banon ra hapdeng jongi hakani ka por ini apai bat nga na ka kitab Leviticus ka lenong ka ba henrio ka rekhot ka ba khatlai ka ba kren kumne ka ding kan yai me halor kata keduan bat on om penlip satya yaka kading kan yai me halor kata keduan bat on om penlip satya yaka tungin pendam hakijing duai
Sasisin utrai ublay bakrau bat bat bor tam ngingung idam hame ko kena babha lama kena kapor ko bakodor me penyo yangi kum ki parab ngai lengba jang ka seng arbis afshilong bani lumlang bani shem kum ni ko trai banai ke burom ke jingro yame ublay na bunang thau ubla petinlanti bat balam ya kena ka seng hadu en riu politely ki snem nyaingu ublay hapdeng ke jingalanti jang ka seng hoi nyemla ban len na bengi kendu sibun ki jing henrei ka kti badan bor ka jang mai kam shem le ino ngidon na kani ka por ko trai ka ban sakhilang yame ya ka jing krau ka kerteng bat ka burom ka jang me hoi metip khampa na mar ngilong tang ki bru ki batlat ki babun ki rukom hereng nget skem bom mensi ba khoi jang me un hikai bat un yalam yangi dodon nakat lengba kan de jing slok kani ka por lengba usyakri warit u jang me ai ba ka ei kan long ka babha bat ka ba mentoi nam ta ka jing im ka jang he lengba ka kerteng ka badan bor jang me ko trai jisungi pan amen. Habangi pai syakabas dang jong kani ka lenong lane kini ki dekhot ngi hang ni ba ublay ubala ptha bat ubala kren hau Moses ban ong hau Aaron bat haki kun shenrang ke jong u ban penme ya ka ding hangta haduan klem da penlip ya ka ngi iu ba Moses usyakri utrai ubriu ubangai buat ubakongu ya ublay ubtha ya katakakam ban pentelun ya kajing syakri bat u Aaron rengkat bat ki khun ki jang u kidang aiding ya kaban penrhem ban penme ya katakaduan bahkan long ka burom ka jong ublay habangi phai syakani ka kitab Leviticus kendiat tang ginyo ya ijing mut ijing perkhan balai balat ho hakani don ayu ya ka don kajing tho ka kumno don hangni haka kitab Leviticus ki don hangni riu tulikimat ki mangidei ban ken mau kabanengkong kalong kajing long khuj ublay the holiness of God kata kajing long khuj ka jong ublay ba ublay ulong uba khuj ba kita ki ba mane bat syakri u ki dei ban long ki ba khuj omla ba uba jabo unwan hakmat jong ublay habangi wan syakajing syakri kat bala ngi yale ban phong ki jan ki ba bha bat ki ba khuj laki long ki barem ru kamper henrei ki ba khoj namar ngi tip ba ublay jongi ulong uba khoj dei hangni ba dei ban pen khoj yala de haga jing syakri dei tang nakijan henrei ya ka ba syapo ka ba kham don kam bakata ka akor bat ke buram ka jongi karukom im ka jongi kade ban long ka ba khoj namar ublay ulong uba khoj kabaar bade ka jing penyasuk kata ka atonement hakani ka kitab ka don kani ka jing penyasuk kabalong kata ka jing knya aingu ban pendep lengba ka jing knya ba uta uba pop unyo ya ka jing pen khoj unyo ya ka jing map kabana ublay ba unyo pat sesien ya ka jing adai ka bajan bat ublay namar ulayo ya ka jing map lengba ka jing penyasuk kabalai bade kalong ka kamram jong ki lengdo lani haka tinong wei kebong priestly duties ka kamram jong ki lengdo niam ki ban dei nakajaj lewi ban pendep ya ka niam kerukom hakano kano ka benta lani hakano kano ka kam ka badawa ban pen khu i kapop hapdeng jong ki khun Israel lani ha uno no ubriu ubaran kam mat pendep ya kata ka jingkinya teka dei ka kamram jong kini ki lebi lani ki lengdo ban shim ban pendep ya ka kapasau kolong ka jingle nyam bat ki hukum ritual and laws ka jingle nyam bat ki hukum ngitip bahaki kitab barim lani ka Old Testament
kadon ka hukum bat ka jingle niam ka ba ha ban but renti katkum ka jihikai katkum balap tha daublai bat halor jong kata ka jingle niam kadon ru ka hukum ka balate yaki bakim dei ban jam yau put lada bakla nang ta kadai ka ba ublai unsale ya kata ka jaj lani ya kata ka jingim jongno kabasan kalong ka jingim ka ba don akor moral living ka jingim ka ba don akor nalor ka bala pendep ya ka nyam ka rukom ka don kambat de ka rukom ka jingim ka ba don akor ba kita kibriu kita kiba mane yau blai kidei ban yo lane ban kenjo sya ka hok ka ba ublai udawa ladang imyo ya ka hok ngiladu ya ka hok kata ka dei ka jingim ka bangi ha ban don ha ka jingai hau ne ublai ka ban riu bat ka ba khadu kalong ka jing pendep ha u Kris Jisu fulfillment in Christ kata ka dei bakut hakane ka kitab latho ya ki jing pendep ya ki jing knya ban penyesuk badu blai Henry hapdeng jong pi bat jong akum ke bangai ki bangi khot ilade ki Kristan la pendep lut ya kita ki jing knya ki jing dan kam baro ki bakata ka hukum kadawa ha ka jing yap jong trai jongi ujis Kris halor ka ding pana kita ki bangai hakata ka ding pana kiba priang yau Jisu baulong ubala sya hakajing kenya ban yo ya kajing sa ikipop kin yo like im la pendap ya ki hukum bad ya kajing kenya kabalong tang sisin tekan no kalong kajing sngau tanat kajing sngau pha kaba ublai ubala kerku ubala pli kalat yangi kin nong pop ki bala du jingkermen ha u Jisu Kris kabenta kabalai kalong katkum kane katakot kading ban dei ban penme kalong kadak ba ublei unyo don hangta kadei kadak kaba ublei udon hakatakapor hakaba ki khun Israel lengba u Moses bat u Aron bat ki khun ki jong u ki don hangta ban penme ya katakading ba ka present ka jong uplay kan don rengkat bat ki nang ba kata ka jing syakri ka jong ki kan long ka berhem bat kan nom lip syu kata ka de ka bangakwa ya ka banwan ra ha ka ni ka por ka jing syakri ka jong i ya ka ka bakini ki long shwa ki la seng ki la penyo yang i bakane ka ding ka barhem ka badon haki nadu kata kapor kanam daiban lip habangi don ya ki nongkit kam ki jongi ki ba pentunlun ya ka jing syakri kum ki dekhot ngi don ka benta ya ka ban ai ki ding kenang bakata ka ding kan long ka barhem baka jing syakri ka jongi ha ka ba ublei jongi unyo ban don rengkat ban ngi ngimla ban len ya ka sangti ka ba krau ko jong ublai ka ba ulai lam nadu kata kapor balaseng hadu kene kapor ka pamenta ka seng RBCF Shillong kalayat baik kalala aban pendap ya ki kam kumbala pulih meneh ka report lanang mi ki kam bat ki program katno kalong ka jing stunat namar balai ki khot ki badan haka ki don ya ka jing shirhem ki don ya ka de ka ding umensim ban pen krau ka buram ka jong blai te kum ki bangai nginem kwa bakata ka ding jong mensim kan lipno nangi kata ka de ka ba ublai ukwa ha ka jing im ka jongi habangi phai shakini ki sngi ki jongi ki bamenta ki long shisha ki sngi ki badap da ka jing kilong kis sisa kisngi ki batap da ki jingale sudah kinong helam ke jongi ki berang ba ki balak hindu yalade banyalap ya ka gospel bat ki bala len yalade bat ki bala sei ya ka kenhun
kumno ban long kita ka jing shai hakmat jong ka perthai ka bang im ka dei ka perthai ka badum hadu bangim la shu ban itu ya ka babha bat ka basniu ka basniu ru kalalong ka babha ru kalong ka basniu kata ka dei ka jing im ka bang im hagini ka singi namar kata ngidwai ba ublei unda pendap yakid khot ki jongi da shisha da ka bor ka jinglam sim khoi bagita kid khot bat kita ki bangai hau kinio ya kata ka jing ngau thu banyale ya ka ne ka thma jong ka jingdum da ka jing ya i da ka jing ngaurit da ka jing yaisha bat ka jing len yalade ndakam tau kris bahangta kumba ka moto ka jongi ka ong to penshai ya ka jing shai ka jong pi hakane ka perthai ka bedom kat badang mi kisngi ngidang yo i ki banang ja ki ba khla ka ktin ka jong ublai ka kren kat kum ka gospel jong Matius kalendang ka ba ar pusau saphang kini kisngi kiblas dang ja nakawai kapor sakoi kapor long hangni bahagis ngi kiba khadu kinmi kibriu kiba hangame kiba sarong riublei kiba klem i kiba kham i ya kaperthai ban yaublei kiba i tang yalade kinong dilok kiba arsap kiba klem jingma kiba krensiar kibom i shu ya kababha ka jing ya penyap ki jing tu ki jing bat bor ki kenthai ki khna ka jing pat jong ki long ying ki long sam ka jing pher jengmot hapdeng jong ka balang bat hapdeng jong ka jat ban riu kini kilas dang ban mi hagini ki singi ki jingi ki bamenta te habangi kendu ya ki bakum kita mapi bat manga ki balayo mat ya kata ka jing tip kumba upol uang pilong ki ba sempang bat ki bastan ngidon ka jingkit kli ka ba kraw kum ki bangai ya ka ban yalap ka gospel banlong ka jing shai shaka perthai baro namar kata ka gospel jong Yohanes hagalanong ka ba khatsan ka khot ka ba sau ong to yai ne hanga mapi ban mangangi ha ban yai ne how try namar klem ka bor ka jong u nginom la bansan utrai Jesu ong hagani kalnong bama u udei uta uding sawan mapi pilong kitnat teladar kata katnat kamyasno bat umedba kai ka banja ken mau bangilong tang kitnat ki bam dan bor ruem nalade klem dadon ka jing penyesno lane ka jing adai bat umet ba ubalong u Jesus Christ de hangne kain lapen kan mau yang i lengba u Yohanes nadu kita kipor haba utrai ukren haki senran ke jong u bat kane ka ju kasur ka kren ru hapi bat hanga hapdeng jong ka jinga lenti ke jong i ka badap da ke jing ka badap da ke jing pensoi hagi ba bun kirukom ngimla len bun sien ngi jingai na ublei bun sien ngi bu teng haga jing im bun sien ngi klet ru bat ban duai ru namar ki jing sengha jong ka perthai te ka seng RBCF kala kenjo mentah hadu riu fulai teli ki snem bat kane kam dei ka bakut ka jing im bat ka jingal ti ka jongi hoi habengi phai sedien gemla klem da pertoi ka jing phat sbun ka jong blai ka jing lam ka bastan ka jong u na kapor sikapor ka jing rangkat ka jong u kala long sisa ka bakrau ka bangila ban yang skam hapdeng jong ki jing le ki bonru bat ngi khmi lentiru balang ba jong ka ka khnun ka barit hakano ka dong ka bangisa hakano ka caka ka bangitrei nginlong ita ijing shai ibarit iba ka ktin ka jong blai ka ong kat kum ka gospel jong Lukas kalnong ba khat ar kat khot ka ba life ar
Towat sep tieng go ikan hun barit naba ukpa jong pi usngeu bha ban ai hapi yakata kahima kita kide ki kentin jong ka jingkular ki kentin jong ka jingkular ki kentin jong ka jingpentengan hakita ki bangai bat kita ki bapen ka ngu yala de ban nam sep tieng namar ka thong ka jongi ka don seneng da barong ya be ya kata ka thong ngi kwa kumbau trai wong ban yalap ya ka gospel ban penpenai ka ni ka khubor ka babha khilet sa ka perthai baro ban yalap ya ka gospel kata ka de ka jingshai ka bangi ngin ra sa ka perthai namar kat kum ka moto ka jongi to pensai ya ka jingshai jong pi lakalong hakanu kono ka benta namar ka jing im ka jongi kalalong lupa ka jingshai de hang ni ngalawan ra mene na ka basdang ka ba ka kitab Leviticus ka kren hakata kapor ka kren ru na kamta ka jing im ka jongi hadu gine kesingi banlong khoj banlong adakar banri ya ka akor bat ya ka buram kadai kata ken ka jingshai kabaki wei kila ban kopi kabaki wei kila ban pule lengba ka jing im ka jongi langidon hangno ru namar kata ka jingker khu ka jong ublai lam yala ka jong ka kenhun manang pen krau yala ka jong ka balang ban trei hak ban penyo yaki mensim ki bokordor ban penwan sa ka jing sakri bat ka jinget bakin pedang ya unong penim jongi ubalong u Jesu Kristus namar laong pilong kinong pla yanga ha Jerusalem ha Judea bat ha Samaria bat hadu bakut ka perthei pilong kinong pla kata kadai ka kamram ka jongi ka kamram jong kitu ki lengdo ki lebi ki bala pendep yal ka jong ka kamram kumbala ptha yaki ban pendep ya kan nyam korukom ka jingknya la kalong hakan nuk nuk benta ka kamram jong phi bat jong abade kalong ban pla ya kata ka jing sisa ka ba ublei ulaong ka ba ublei ukwa bat ula hukum let sa kaperthei ban yalap dia ka gospel baki mensim kini opat ya kajing im ke batamai dan riu pulai teliki senam kaseng kalaya bat nang ne sakmat nginang peteng kum ke bangai ban pentelun ya kajing sakri ke jongi bakane kalenti ke bang ngingi yai ngisngeu thu bakalong ka badei bat ka basisa kumbau trai jesu hu uang ngalong kalenti ka jing sisa bat ka jing imde te kata ka bang ngingelayo ya kata ka bang ngingelatep nginang penderhem ya kata ka ding jong umensem haka jaka ka bangidon haka ka seng ka bangidon ka bala suit lasor nadu kasnam khat khandai ndripuar tikala long sisa ka jing kerku ka baro nangi ngisngau kmen ban wan hangni ban sakhilang ya ka sangti ka jong ublai lambat berangkat bat ngi te ka seng RBCF kanom lip kat baka perthai kadang sa kanang ya safrang haga jing sakri kanang penmi sisu ya kinong trai kibalong kibala ban kit ban ba ya ka lengkor ka jong utrai kiban simru ya ka banta ban penbaru ya ka imlang kesalang ban lum ban langru yaki kun jong kadong ribhoi kat ni ngidon henrei sakat ni ki bampat wan kalong ke sisa tengangait ma kum ki bangai ngidon lang hang ni ban sakhi yo trai ya kane ka jing sisa ka ktien ka jong blai de to nginom pendu yala de ban nom penlip ya kane ka ding jong mensim kumba ublai ulap ha Moses bat ha Aaron
ban long sisa kata ka jing penrhem kenang ba kata ka present ka jong utrai kan don hangi bangin long kinang job kibala ban ra ekalama jong ka gospel sajrong bat kham sajrong lengba ka jing seng ka jing slok ka jing kan mau ka jing ka ni ka lengku snem ya ka ka ba ki long dien ka jong kila ai bat kila bu nang pata ka jong teka syong happy bat hanga banang penyat saprang ya ka kam badai ka jing sakri ka jong utrai ublei un kerku ya ka jing slok bat kum juru ya ka seng ka jongi hakaba nginang la ban ya saprang nang ta ka kerteng bat ka burom ka jong utrai ublei nam ta ka burom ka jong amen. Te hakane ka por ki RBCF Shillong kin ai ki koyar ki chungki berhadin katangin yo ka jingkren ai kublei na i pastor in charge yongi i pastor SL Marwain but ngin yo ru ka jimpen mana now general secretary jong ka seng. Teman-teman Charman Bayalam mereka jing seng ke kerpang mereka nok pai jong mereka sengi mentangin poi mereka bentah berkata kalong ke jing ai kublai habarung mereka bentah ngamut ban ong kumni napa sedang
Marsempoi hi kani ka benta ka jing kublai don teng kalak banlong ka sngau tenan bat don teng kumbaong manure kalak banlong ru ka bablat namar balai nga ong kumta namar babunsen bon na ki parlok ki jonga po jonga pastoret ki baong ini kentien kamtam ki kun samla ki ong pastor long remo penduk ni jing sengmet kamtam kani ka jing seng kublai mi kabakum kane ka jingkeli. Tenang mar kata kabakum kane kapor. Ngadon katu katne ki kentien ke jing penpau ke jing sungu ban ke jing kublai ka bakerpang. Te banom sungu thai ke maong banom sungu blat ha kane kapor. Bat banom pen sungu sanut yanur yanu. Banom pen mongru yanur yanu. Ngakua banbu da kawai ke kentien pedang. Bat kata kalong baro. Sisen balong baro kabamut balakan thop lut ya baro. Lait no tang hang ni hang tai. Ya kabaha kani kapor ngas ngude bat penpau dagi kerteng. Dengan ombun ketien agni kapor ka jing kublai ka banengkong agni kapor. Ngai kublai ka bakarpang ni ka jing la bandon rengkat lem. I moderator jang kesinat ka bai ka jungi. Reverend Arki Mersing. Hoi klam deklat ni kapor i jing don rekat ro i moderator elect jong PCI i Reverend HL Mersing. Hai gani kapor ngai kublai ro ka bakerpang na kabanta ki executive secretary jong kasinat ka bai ka jungi. Gi panpau gi jing sukman haunu snam ya ka babaro laingot kila bandon rengkat lem ngi ni kapor. I pastor Bibi Markap, pastor DS Mukti bat kumjuro i pastor KS Renghang. Hoi ya kiwai ki perlok pastor ki bai ki jonga hangani kapor ki bolong ki man ki para ki jonga klem dajar kerteng ya piru hakari kapor ngasim man ai kublai kumjuro ya i profesor ibadon rengkat lem mangi hakabakum gani kapor ngam laru klem ai kublai ka kerpang na kabenta ki nong syarai ki bai ki jungi ki bala banlong na po jong ka them riboy ki jungi ki bala ru banlong ki nong syarai ki don na po nang nena ki para marjan ki jungi ru ki bujuan Kristian ni ka seng ki jungi na kapor sa kapor lada pidon hang ne mar kata nga sim man ai kublai kelum ru na kabenta jung pi baro ki nong syarai ki bolong ki teman besan ai kublai kerpang ru ya ki rengba balangkat ki bala bandan na kabakum gani kapor ya pi ki long kemi ki long kepa ya pi ki kun samla bat hadu ki hap ki berat ki bala bani dan rengkat ha kabakum gani kapor ka jingdan jong pi ka ai men sem ya gani ka jing syukri blai ki jungi bat klem da klet ru ka bakum gani kapor i pen pau ya ki jing sukman ka bakrau bat ka jing kublai ka lai sha iba adalbat nongrum local MLA jong ganot Shillong constituency ba na kapor sha kapor pi Kristian ingi ka seng RBCF men syam snam ru film pap mentau snam ka jing sisya namar pidon ka jing sitom ngem da kemi lanti Henry aingu yo blai ka bala pla banlong ifi kumne ka bapilong ya ki jing don rekat lem jong pi ka seng blai ngong kumta iba adalbat de sisya no Kristian jungi la dengi lek banrung ki bompat poi ya ka chapel jong ka seng RBCF lek ban jongo kumno kalong ka building ka de ka jing trai rat ba jong ka snat ka bai ka jungi ngilong kumtu kumangilong ban pau ki jing sengu nadu i Pastor HL Mersing kumoderator atau kapor lala bat penbet penbiang ha jing alam jung i kati ke building bat kumjuro ngimla ban kelat ka partai kala ban lej kapor kala ban ja Henry kanam kanaksa na ka benta jong ba adalbat ibalono senyang na ka benta ketika chapel ka bi itenan ngimlaro klem da ai kublai ya iba si marngar local MLA jong ka Mauti constituency menemet ilawan badi kendu kerpang ingi kikun jong ka seng RBCF kene ka uniform ka ba ipong menta kadai ka ba iba si marngar da ka jing tip breu tip blai ka jong i da ka jing persngau ublai ka mensem ka jong i la ai sobhana ka taki kun samla ka jong i ka no ka long ka bi tenan namar ka tangi ai kublai kerpang ru na ka benta jong i wala da imla bandan hang ni ai kublai na ka benta ki dekat ki berem bat ki batmai jong ka seng RBCF ka jong i ka bujui Kristian na ka por sa kapor hado kene kapor ka pila bani don rekat lembat ngi hoi klem da klet ha ka bakum kene kapor gimla klem da ai kublai ya ka KJP assembly mo ka bala ju ai yangi ban pandon kam ya kene ka dinam hall na ka snam bangin ya pelong ya ki jing seng ki bakam he ki bakum kine hoi klem da klet de kapor ban pandon kam ya kentin baro ai kublai pi baro kinong isim benta
nadu ki ba pule ki ba duai ba hoi ro yai pastor bal ai ko kubor kum juro ipi ki khun samla ki bal ai ki jingruai ka ba kerpang blain kerku ipi ke society mautneng bat kum juro ka RBS CF nongpo bat kum juro ya ke sang RBSF ke jungi ki bal ai ke jingruai ka sngotanan ublai unio ben kerku ipi ko blai shibon ya kinong kit kam jong ka sang jungi nadu advisor secretary bat kum ta tertari ke jing troi ratba ke jong pi ke jing pen bit ke jing pen biang ke jong pi ya kane ke sngi ke bakrau ke bakalong kumni kum bakalong menta klem da klat ro ya pi kinong ringdor ya pi kinong pensawa dailang bajong pi kane ke jing syakri ke jungi kalong ke basyong blai bat ke basyong shit oh ya kene kapor klem dak klat ro ya kitu ginong tray ke jungi ke bapimla bani imar khmat hang ne kidon ke ban penbet penbiang na kamta ke jing don kam ke jing dawah kamat ke kedok ke jungi ya kirung ai kublai ke jing syak tedam ke jungki ke jing pek mit pek yong ke jungki kene kalong ke jing kublai ke bakerpang baru yo le se don hang ni hang tai i bangakum klat hagri kapor ai kublai kerpang ipi nadu ki quiz master ki mulai rap yangi ban pen ya katu ko quiz menenen bat kum juro ya ka singing competition ka bangila ban pendap menen ka singi ai kublai kerpang ya pilang baro namar kata hagari kapor haswaru ya ka bangan yo ban syong kum pastor in chat ngam yo ya ka kum kene ka lat kum kene ka kabu ha ka sinat ka sang RBSF ka jungi ka dan ta benta ban ruai ngim yo ya ka lat ban pensngau lane ban pensawa sikentien bar ar kentien namar kata hakani ka por ngadan ban pensawa nengkong na ka banta ka sinat ka bi ke jungi namar balai ngong kunta hangne la download ki executive secretary la download ki pastor rangba ke jungi la download namar kata maki kinlong ka channel ka ai ka mut banong hangne ka seng RBSF ke jungi kala nang ya saprang pej abrok kiliang kala nang kiu saprang nyai ka jing aingu yo blai ka ba ka jing senging RBSF ngimpat judan ka jing senging apo jeng ki balang ka bangidan ki pastor saw sangot hadu prangot ro tenteng ka ka jing kerku ka jong blai ka seng RBSF hoi da sisya bun kirang ba kilong kemi ki duna henry aingu yo blai ka bangi juya kersan na kapor sa kapor ya ka seng RBSF bat kum juro ka jing seng ki bakerpang ka sakramen ngilanang ya roy kamtam ha ke jingeseng ha ke janmet ke kepor lai baje lai siteng hang te po chapel man ka sngutrai mar kata ka ne galong ke jingpan sawa na ka bantajung pirang barok ki bom syem patla kersan lane yo le se kadang de kesin banengkong bapiwan menta to tep bangidon ni kata ke chapel ke jingwan jong pi kan ai mensim ya ke jing syakri ke jungi bat sakawai ke mengalong ke jingkerpat ke jongi kum ke sang RBSF na ka bantajung ke sinat ni ong ke chapel kalau long ke bebet ke bebiang Henry kadang kapnya yo lese ka sinat kadan da ka waipat kalat ka jingi nga ong bu tangkum ta ngilas nguthu bat kilatip hi ka ka kamram lada don kalat la itenat ba baro une ngin rung hapo jong teka capacity building ka jingi ka no kalong ka jing itenat e ka jing syakri yo blai bat sakawai kidang dan ki jinit ki janat ki jing don kam ka storum ro ka bangila pha sa ka sinat gidon kam na ka banta jong ka seng RBSF ka jingi bat ki jing sawa bat kune kum tai kidang bon kijing dawa hakakam hakasang RBSF kijing to blain kerku ingi lait dak masuk ingi lang baro blai ulong rekat lembat pi ki pram ngai be baro ki bala yo banwan hakani kijing seng ka ban reply jong seng RBSF kijing ko blai shwon u blain kerku yipi padang ni kapor nga kerpat ya sekretari jong seng jungi ya ka banwan sikmat ban ai ka momento kijing sa jingkan mau na ka banta inong kran ni Reverend PL Muksiar. Takatu kalong ka momento tangi nong kren kadang dai kesin ke banengkong ke bang 4 Julai lan reply til kisnam kinong kren 4 Juyo te pastor ilang badan bang to blain kerku kini ki ai baro ki bala kendap ku blai sibon ka jing aingu ka bang yo lum kami khat khanda hejar aspa sphodengka kane galong ka tentative program 6000 arhajar afnreu haka khatbai tarik bana Julai arhajar afnreu sing sajan haka porsi JPM kandon ka children program na ka benta ki khna ke basan hadu khandai snam kandon ka Bible spelling bee bat inong penya jaga tek inlong i doktor pinong kling
Bagi kena ke basipo adu khasan senam kandan ka isi rating. Bari nong penyai ide doktor ke nong mali. Haka khat atrik Julai singi utrai jingnya sang pajba nong kran haka jingnya sang ide Reverend NW Mersing. Bat ki choir kilong ka RBSF nong po ka CSIT Balang Umsa nong bri bat ka RBCF Shillong. Kani ka long ka program na kabenta ka singi utrai ka banwan ka arf utrik bana Julai arhajar arfsan nong yalam master penskam shedam iban puli Bible imes iba me ai rani nong duai master me banshan khamden bad inong Quran ide master pen krabor derphang. Ka jing sang jing ka nomlong shu la shai ka janmet herengin salong no hadu ka sautrek bnai Agos haying jong ikong di ringhang ka jaka ka de hariat samthia bat kinong shimtak te jing sang kilong chairman teman besan M Madur iban pulis dang bat duai imes lapan biang sedap bat inong Quran ide master JMR makdo dah blade hadin balawai ka ne ka jing sang Inyo ya kaban ya di syalang hang ne hapo jong kene di namhol tang kene jing puna kumlesipon. Sachi sin nga ai kublei ya ka seng RBCF ki bela ai ki koyar ki jungki hadin bi pastor ila dep man keren. Kublei sibun pastor ya pi ya kene kubor ki pila sama pedeng ke jongi indrei ke syong hanga hapi bangin sim ya kene ki kubor ki ba ipastori labet pedeng jongi ha kene ke por ngilong chi sha ne em ki jing shai ki ban pedisai saki wei pat de ha kene ke por ngim do ni isu ngim penwai no ya kene ke jing sekri jing yo trai da ka bangin yar wai lang ke jing wai ka ba lais pa san pusau Lais Pak San Pusau bat hadin balakut kedek jigrwai ngakarpat i pastor rengba jengi i pastor LS nong plang bin pelak jengi daki jingkerku penwai silenter bat lu nong penim ngas ngeusuk ngasyam sngebha lengba jing lenti bakim uyalam uker uda Baro lagi dikot Hadu bandala
Lei mau uban lambantan hanu bandalan Shilen terjing embaropa ukat nom jing ikbaslei jing jathan yang ukular hagayin song nehateng hang tahan kijan bapernai bajing kmen syakir tabah tang yakan dengan yai riwai lenter bakungan yai sa tang yakan dengan yai riwai lenter bakungan yai sa. Tuan ya penwai, au play buk pau jingi babeneng. Ni kerpat men kerku ye ki pentabar. Ki mala pendap hagne ki jing syakri ku jingi ma. Bad habangin samin onagne ki jaka. Atu ai bag jingi ki bedap yang ki jung Jesus bu try. Ki jingi ba ka bana bom jukot ki jung blay pa. Lem yeslok ke jung men sim ku. Do gini ki blong lai ho wei blai. Kin yai shong sa shong dap krohai. Bat kit khot jung ga RBCF hang ni. Hanong po kum ju. Hoj bat kit khot ki ju kabar. Bat yangi ki bidon lang haganek por. Bat kum ju ye ki parabangai ki bi ki jungi. Kiba dem kiba syakri ma hagane kari ke jungi ban hakalang saudong jung ke prthai mentah o chidu kiba bom jukotro amen.